Tai ka dei ka Umshyrpi. Hangne jaka shait bret blei dkhar. Hangne jan polo. Tang ba mynta pat hangne la ka sorkar ka la mut pynheh ïa kane ka stadium, te ka daw ka la shna pynbha. Peit la itynnad bha rukom shna ïa kane ruh. Peit. Peit kita la shna pynitynnad bha. Ynda la dep kane ka la itynnad haduh katta katta. Bad ïa kane ka um ruh ki la shna pynitynnad haduh katta katta. Peit ki la ker kynroh bha. Ïa kane ruh ki mut shna pynbha noh. Peit. Ne la. Ynda la dep kane ka la long kaba itynnad haduh katta katta. Hynrei kane ka jaka shait bret ki dkhar man la u snem. Shait buh blei bad bret blei kine. Peit. Ka la long ka jaka kaba khuid bha namar ba ynda ki la buh hangne ka la long hangne. La mih blei kane ka jaka ruh. Peit. Kine ki syntiew ruh ki la don kam thung re, ki la mih hi kine ki khiew syntiew, kine ki khiew buh bawmuti. Bad kiwei kiwei ki la mih hi hangne. Kine naduh mynno ki don sah hangne, naduh ka por ba wan bylla nga shisor haduh mynta ki shu don beit, ym tip ki la mih da kiwei ne ki juh ruh ym ithuh re. Ym don nongpynkhuid re kane ka jaka, tip dei jaka jong no. Da ong dei jaka sorkar ruh. Ka dei jaka sorkar tang ba ym tip ruh ka. Ka sorkar te ka jingpeit jong nga ka la kham leh bha hi kaba dei bad ka jylla Meghalaya, hynrei tang kawei hi katu ka kham jur kane ka jingbamsap khyndiat khyndiat bad kawei ba ka ïaleh ban ñion ïa ki nongtrei bar hangne hapoh Meghalaya, khamtam border ba kam ayu bha, hynrei haba ïadei bad ka ïoh ka kot te la kham kiew hi ka jylla Meghalaya. Namar haba ïadei bad ha kine ki snem lai, khamtam ha New Shillong la ïeng ki building kiba heh ba heh. Bad kine ki stadium hangne kiei kiei ruh la shna pynbha bad da kane ka sorkar ba ïalehkhmat da u Conrad Sangma ha ka NPP. Te ka la kham kiew hi ka haba ïadei bad ka nongbah Shillong, khamtam ha New Shillong ba la ïeng ki building kiba heh ba heh, ki IIM, kitu ki skur kiba heh ba heh, kitu ki Indian Institute of Management Shillong la don hangne hapoh. Ka don shatei sha New Shillong, shatei sha jan Mawdiangdiang, shatei sha Rum bad kiwei kiwei. Katu ka ïing dorbar kaba heh hapoh Meghalaya ruh la shna shatei Mawdiangdiang, la itynnad bad la jan dep. Tang katu kane la pynlong noh shatu ïa ka ïing dorbar ban ïatai ki mat ki jura kaba dei bad ka jylla Meghalaya ban pynbha ïa ka jylla Meghalaya, hangtei ki la shna. Kine ki dkhar ruh ki la ïatrei shitom ban pynkiew ïa ka jylla Meghalaya. Namar ki Khasi ruh ki dang duna kiba trei labour kum kine, namar bym don re kito ki mistri kiba lam khmat ta ka daw. Bun kine ki dkhar ki ban trei ïa kane ka jylla ka jong ngi. Namar ki Khasi ki duna kito kiba trei kontrak, kine ki mistri bad kiwei kiwei ta ka daw. Duna ki Khasi ban trei kine ki jaka. Te ka jingtrei shitom jong kine ki dkhar ruh ai jingïaroh khyndiat namar ki smat ki sting bad miet bad sngi bad sngi blei bad ei bad ei. Te ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki namar ki pyndap ïa la ka jong ka ïing ka sem. Tang kine khublei shibun. Ngim dei ban bishni namar ngim lah ban leh hi. Lada ki smat kum kitei bad sngi blei bad ei bad ei ki lang bad miet bad sngi ki trei. Ki Khasi ki lah ban trei tang shi sngi, hynrei kine pat naduh 6 baje mynstep haduh 10 baje da miet ruh ki trei beit bad miet bad sngi. Ta ka daw ka jingïoh ruh kham ïoh hi namar ba kham smat tang kine khublei shibun. Te lada ngi kwah ban ïa kiew lang kum kiwei pat ki jaitbynriew ngi dei ban trei shitom. Bad lada ngi trei 9 baje ngi dei ban trei haduh 9 baje khnang ba ngin ïoh ka dor kaba kham tam. Khnang ban kiew hi ïa la ka jong ka jingtrei. Tang kine khublei shibun lada ngi kwah ban kiew ha baroh ki liang ngi dei ban trei shitom naduh i kam trei bad kiwei kiwei. Tang kine khublei shibun naduh ka business ka rukom trei rukom ktah ngi dei ban trei shitom. Tang kine khublei shibun. Ngi dei ban bishni tang kiwei ki jaitbynriew hynrei ngi dei ban trei shitom da lade hi tang kine khublei shibun.